Ngai ku play step ye pi ha ka kerteng batiang tam ka jong tra Jesus Christ. Ka jinga pusan na ka tien ka jong blay. Hagri ka sngi kan long na ka shithi ka baning kong jong Petrus ka lanong ka ba ar ka khot ka ba ar pusan. Ka kintien ka ba ong namar phila julej sakma kum ki langbrot. Henry menta lapan phai pat ye pi sha unong ap langbrot. Parunong syarai ki mensim jong pi. Kaktian ke jong blay hagani ke sengi ke penket mawengi. Pa meno lani mensua. Ngila long teng ki langbrot ki basakma. Ngila long kum ki langbrot ki basakma. Hashwa ya ke bangin pediang yu Jesus Christ. Kumunong penem ha ke mensim ke jongi. Ngilong da shisha ken kum ke langbrot ke basakma. Kin mau bagalang berat kalong ka jaj merat ka betlot ka baduna ya ka jing start banda yunu jor pat ki wei pat ki jaj merat kamla ru banjale persya ki merat ki babon ki badon hagani ka perthai using ukla suri ka dengem bat kum ta teter kalang berat kalong ka jing thau ka betlot hado kata-kata lapun ye sediem yanga bad ye pi mangi ki breu bat kalang berat kalong le shisha kata ke jaj merat ke badon kambet ya unong syarai unong lam lenti unong sumar jongki tikin mau pamangaba piru habagi dan syabana ke hima ke jongblay inang long shisha ken kum kalang berat ke besakma paru syaitan ula banle don bor ya ke jingem ke jengi ngimla banile persyayu usaitan uring merau upen syeptieng ban upen jot upen snew ya gajing em gajongi hot wala lagi briu kitip padai ke kam gajong syaitan henrei kimla banyang yele persyayu syaitan den rengi ayo yu blai bagaktien gajong blai kong mentapat namara bangila pediang yu Jesus Christ ko nong pet em magadonot lapen phai pat yengi shau nong ablang berat kani ka kentien nong ablang berat hang ni ka thauna ka bantau Jesus Christ yau Jesus lakhat unong ablang berat babha unong syarai ki mensim jengi dementa na marba ngidon yau Jesus Christ haga jingem ka jengi ngem dei shu ya ka bangin sya pau syaitan ulle don bor ya ka jingem ka jengi Yum day ya ban ailat yu syaitan ban le try clear ha ka jing yum ka jingi namar benta habala pun kan de angi na ka jing hima jong jing dom shaka hima jong jing shai u Jesus Christ ken ulong sensar jongi u Jesus Christ ken ulong sharai ya ka mensim ka jongi u Jesus Christ ken ulong sumar per ulong yalam lenti ka jing yum ka jongi hoi ngitep pau syaitan sngobha bangin don hagakti ke jong utrai henrei bandon hagakti jong unong ablang berbabha kalong ken ke jing em ka basngain tam ke jing em ka kementam ke jing em ka light load na ka no ke jing syaptieng hatu pi syaptieng hagani ka por ka bamenta hatu pi sngob la ring marawi pi do syaitan hatu pi sngoba ka don ke jing te jing khom haga jing em ka jong pi kan ma ba menta ba pila pediang yu Jesus Christ kum nong penem usaitan la shu ban le don bor namangi dan apa ke sumar ke jong utrai ke baginan kam ban le ke long ban yai ne baru utrai ban yai nge ha ke ba utrai la kular na ke tien ke jong ban scam ya ke ta ke ba ublay ula dab ban kran ha ke jing ke jongi ai ba ke jing dai ba ublay kan long ka ban nang klan pat ka ban nang jan kumbalong ki langbrot bat unong syarai unong ab langbrot te hakani ka singi ka bamenta haka jaka jong ji sngosi dongin lekman haka jaka jong ji shepting dongin long ki badap da ka jingai namar menta lapen phai padingi shau nong ab langbrot babha ubalong ken u Jesus Christ unong penem unong siuspa unong pun kia bat baro haka jing em ka jingi te to blay ka jing suk nor kat bat pi haka ka singi baro ka we bat wat nom klat blay u e de pi
kumba pilong. Amen.